Kubor nakaslem jong unongsan hima. Namar ka jing kabakum ki long yeng nakakur nong klau ki yakendu hakapang kasitam. Kumta ban pet lem yakane nakaliang umentri kakur nong klau ba mi kmat ya kahima melim uba yaine nong klau. Ula no senyang daka kali kit nong pang ne ka ambulans ya kador bar kakur nong klau. Yakane ka kali kit nong pang lapelaj dau acting sim kahima melim upa iem aina manik sim. Rengkat ka jingdon lang umentri nong klau uleng dok karat melim uba ki marbanyang ki nong yalam kakur nong klau ki rangbas nong kakhat armer melim lembat giwe kandai kasin ningkong ba umentri kahima melim unno senyang daka kali kit nong pang nakbenta kabet kabyang jong kakur hi barok kawe haswa ban pelat ya kane kakali kaladan ru ka jingple ya umau bu nam jong kakur nong klau kum si benta baka pateng paket kan yai ken mau ya ka jingmi jong kakur nong klau bat ki jing yat lenti Kentien mà xóa bằng liu mà sana jong ki kurnong klau ngai lagi kelum lah ya baru ki belai don lang ini hantam ki kurnong klau ila ai benta yang mengenai yo don benta lem kali ka sang terik punai trio aku unjuk rilung do arat unjuk rilung tri nong klau belai idon lang kali ko dia kan ni ka no phasi lin ni rumah sana kurnong klau dekat bagi menteri dekat bagi jindon lang komiti yang kurnong klau unjuk rilung do arat harengkat ka jingdon lang jong menteri nong klau nang tai ling do rai kham tam ki phi ki kur nong klau ki belaya don lang hakani ka nong phai sni di ai bagani ka ambulans kan sakri iwe badru ba nakaliang jong menteri nong klau ro inang yo ka banang mi kisni kipua banang wan ai bagani ka ambulans kan ai ka jing sakri yepi kikur jong ki nong klau baru ba finishim ti kani ka kali baru pinda sumar pinda sukher wat nom sim kabubat namar penon kam hok ban lại ki ai kham tam ini ki juk jong ke jing sni ki bahar kom ki lawan banang undok to pen to ya thap ti ma thap ti to kamla ru kham da ai kuble ye lingdo jong karat melian ibalaya don lang hani kapua bat kumju ru ye ba yai ne ibalong ru menteri iba mikmat sakahima melian ibadan ru kajingi jan bat ngana du kapua pangayal dia ngapot sunti ya ka kasngi kabansa jingken mau pateng lapateng happy ki kur nong klau kublai sibun menteri bat kublai sibun ya ki barok ki tukat eksekutif komiti jongka kur nong klau kepala ailat yang manganyo bandadan mentah lambat hi akan ika sngi sa jingkan mau sngi panten sanam pateng la pateng di banwan di kumju rung ai kuble yi rang ba snong pen pau ya ka jing sungu shibun kamtam i menteri nong klau ibala wan man ya ka thammai na kiba kiwan longdo long snam hangni hapo selapar thai di hakaju opua
ngai ru baja jing kublai ngam poi perhat ba nakaliang jong i menteri nong klau wala tang kini ka saus nam ru kamtam nakabenta jong kukur banyarap lam hakaba ngam pajui manu menuru nakaliang kukur bandan kajing yui jengai kumbolong mai hakaba nakaliang jongi ila ai buram ya ka ambulans hakaba mapi ikur nong klau hila ban pendon kam yo piang bai ai menteri yo pia le kam kai bai kerli kam don shu jing suma kam don shu kanu ru hadian habot ai bagani kali kan sakri ko kur jong pi haki pateng ki ban sawan kumbongi menteri menta bagani katang dei tang jing sedang ila ban ai hadian sa lai sauteli ru ikata dan bok menteri kapoi ka sapoi nang ta kum juru kai ga jing ai jing mut jing menteri menta kalong dai ga basuk tenat kaba itenat bat kaba ipu ipiang hamtam e hakata ka jing ya terai renti ke jong pi ka jing ai jong pi ya ka kti ka mon ka kti ka diang hamtam e ya ka jinglong mensiam ka jong pi ban ya te song ya kata ka jinglong kur nong klau ka jongi tina kaliang jongahi ngam doni ei ban kren hakani ka janmiet hinrai tang kawai nga skwa banong kalong ba nga sngo ban jaw ki umat namar ba ki ei ki jingpen kre kilong sisa kita ki jingmen toy ya kalawai jong ka kur ka jongi ka banang wan ka banang shai ka banang nang tip ya kalongkur longkha tina kaliang jongahi nga skwa banong tang kawai ba kai ka bangile na man tau de umaong kalong sisahi ban pensa nam ya kata jinglong kur nong kla bagi long dien man dien ki jongi kintip ba hang tai hak hat armer hamelium udon uta umau parang pet parang umca uba ya don rengkat bat kamai kelun ban pen kharoi ya ka jinglong jong ka kur nong kla te sakawai pat kalong ba nakaliang jongahi ngalatri sitom ban pelang kat yai kat bala na benta ban penyo ipi ya kani ka ambulans namar nadu bangalong kumu menteri hakane ka kur ke jongpi hakane ka hima malim nakaliang jonga nga sembun ki jeng e hakaba kikur ki jongi ki baduk ki basuk ki basyam sitom hadian baki mit nak hospital ki yapun ki ong menteri sobaha ya raplem nakan syakri yapi tetang kawai ngakwa abalong ba phim dai pat ban sim kabu hinrai hinyano hi ya imin sim kum ibai petrol nang bakakur kanla banyo ya ka maintenance banyo ya ka jingsi utulop ya ki bayarap ban penya kani gede ka request ka jonga ka bakraw ka bangi kum ka kon nong kraw ni sngo sarong hala ka jinglong do long hala ka jong ka thmei shongkur longkur longdo long snam bagi tip bat pentip pedi sa ka perthai ru bangi ka kon nong kraw ni wan long jai nong kraw nakani ka jaka ka bangiyo ban pendon brom pensanam yang parampet bat kamay kelung apadeng ka jing ya sakhi lang da boro sirmpay ka kornong klaw stelok ka perthai tindiat apa abat ni thuru history balengkot ba kini ka jaka ka pi iu niu ma khmat jong pi akabadon niu parampet kalau don ka jing thu khana ki ong bau parampet bat kamay kelung kilarung apa niu ma ya kebangi ngi ya mentang pan kam tip nia sepangani khana ka longkor nong klaw la pen kre ru lengba ka jing tho jing tar ya ka ba ka kur nong klaw hi kan supply
Hakasngi ka bangin sa penlong ya ka dor barkur ka bahe